kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumlay pigi parlong baro hagani kapor ng pinang sumhay pi shiki kubor bakong sanjong katayo kabalawan ra dong nong san hima par ki kubor kilong kumni haga arpu sautrik unai tung haga por khat arbaji mensngi kalami ka jingya huri hura ha mahadev khola hadin bo we khna ulalai ban the jing the ya ka jingdi ya ka bala tip kum ka amul cool na ka wei dukan ka badan hagani ka dong bar hadin bo ula kan taj ban seo pisa daga bakular ban seo pat hadin ban ka jing bum tre ka try dukan une ubre ula kawang ya ka long kme do snap core bat hangta kalami ka jing ya shot ya dat bat ukhon jong ka long kmeru ulami upadang arfu waisnem karata ban tukular halor ka jingle jong une ubreo hadin ke jingya kajian kaliang kini ki shikmi shikhon kila perkhan baga jingya huri hura kala kut henrai hadin shiteng kenta uni ubreu ulawan lang bat ki porlok jong u ki bala thombor bat penjot penprai ki tiar kitar bat ki bala turu ya ka pisa ka badon hapo gani kedukan halor gani ke jingjian kaliang ki pulet ke jalu para outpost kila hair bran sekani ke jaka hadin bala yo jingtem bat kila don argut ki bala shumun samalo mala ki bekin thom ya kini ki shikme shikhon kipulit jong kalum ding jeri kila pengat mukot duma ya gani ke jinjia badru la penlong ya ke jing tokit na benta ban yo kem ni ke bedon keti ha ke ban le ya gani ke kam henry usp ke East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger ule ya thopat baki pulit kila yo ban kem ya laingut ke bedon keti ha ke jinjia ma dev khola ha ke ba argut ki dei ki bedang khna uba nong tenger ule ya tho bagani ke jingjia ka sedang na ke jingwan the jing the ha ke ba uniu breu shim na tre ban apisa bad hang ni kala mi ke jinganya bad wan raru ya ke jingya shot ya dan ule ya thoru ba lingba ki CCTV kilala ban itho ya ni ki khna ki badan kti bala yoru ban kem nya ki uba nong tenger ula pentip ru ba ke jing tokit hagabe de bat ke ni ke jingjia kadang ya shakman katu kat ningut ki pulit ke jela kila mensau haga janme jong ka arp sautrik naitung hadin bu upat bhor ula kawang mau saka jaka bu menteri rangba ke jela Konrad Sangma udang penlong ni ke jingelang bat kikin hon sang bhalang halor ke jingdawa ban penteri kam de ke backlog policy ha ke bah thungkam thungjam bat ke jing penlong ye ke nongba tura kum ke nongba ha ke portlang kani ke jingelang kana long mini secretariat ka badan ru ke slam trekam jong menteri rangba hatura hagapor badang yat ke jingelang nakaliong paibhor ulas dang ban kawang mau ha ka ban kaliang kipulit kim ban se ban siat bakile air pensat kman ban penprayu paiba ubalaya lum lembung katkum gi jingtip balayo lum haru sangut kipulit kilamen saw ne ke jing bitar bat kawang mau jong ki paiba ya kadang ko batikena ampala ban tip ka e bala penong yu paibhor ban ke bitar henry le suba bakam don ke jing hun ha ka jing kren jong ki seng bhalang bar menteri rangba haringkat baru menteri rangba ledon langru menteri ketenat PHE Markus Marak lembat kiwe pat kibakin thop yaki nongelam joki seng kidang sakut hapok islam trekam ki bamnut shu banmi kumban supan kin ma bagi kin hon seng bahalang balayalam deka acek kibakin thop yaki GHS MC bat kiwe kila ya song sat ngan kuma arta yo habar jong mini secretariat hatura pandawa pentrekam ni ke roster system nado kisnem gibala no ban wanra ya ke winter capital hatura managal yang gini nongelam seng bahalang kila ap kemilenti baka jingya kren kan long ke basai so ban bo menteri rang baun a ya ka rai ke bas camp henry pose ki jingya kren ki ma jing hon ni ki paj ba kumta kala mi ke jingya kawang mau sa persya ka slem trekam menteri rang ba kabala donru ki pulit ki bang mensau menteri rang ba kum ke jing skokhian ke benta ki bang mensau daladehi ulakmi bat let ai men sim ya ki pulit ki balangan ha kajing mensau nakaliang Konrad Sangma habaya kren bat kilat pathai khubor ulaong bayya kani kajing ya ki la penong tang de ki ar ne lai teli ki seng bahalang henry wan lakat taru hab hi banya kren bat hagapor ba kajing ya kren kadang yai bat kabala jan boy shakabakut kindit kensan galami kajing persya bat kajing ken hoi ke bawan nabar pada suba ba yakani ke kam lale de ki breu ki bam itho ithau bat ki bam juya dan rangkat hiru hagi sngi ba penlong ye kajing yaki bat ki bala syok khau yang hagaju kapor nakani yang Konrad Sangma ula pentip ba yagini ki breu la depan ringdur baro khamtam ye ki to ki badan kiti lingba ki CCTV bat kaan bat ki por polit kin le ye kabadan kam hagaban penshitam ya ki ba penshit bat ru ki ba sedang ye ka jing ye kenat
Hadin bapenong ye gejing tokit nakaliang Director General of Police ke Jela Dr. Lazaram Bisnoy ulayat ho bagi pulit kila ito ya kumba arpo hun reu ngut ki bre ki badan ketiling ba ki durki ha ka bala yo roban kemnya arpo ngut ulayat ho ru bagi ni ki bre ki dai ki bala dan jingmut lupa ban pen kulmar ye gani ke jingelang bat ban pen mensau yo menteri rangba UDGP ula ongru baka tanat pulit kala pen klanche show igi bor pahara ha ka bala pha sa ar perton ki pulit ban te lakam bad hagani higa mit la pen trai kam ne ka curfew ha ka por mit bala khang ru igi internet hagi benta jong ka than garo hill Kementeri kepada pet yang ketenat kekoi kekhia ke Dr. Maisel Amperin Lingdo kala ya thu bakala yo jing tip ha ka bede bat ka jing ja ka bala ja ha ka jaka sumar jong ka Negrams Hospital halor ka jing kno baki nong sumar kim shim la tre ban ai ka jing sumar yo wei ni ki bangat ha ka jing yating ko kali Kekong Amperin kala ya thu ba halor ka ni kan sapan de ka kai pot no director ka Negrams ban tip khamba ha ka bede bat ka jing ja Kekong Amperin kala pen pau de ka ba ong ba don kam ban thung de kin hon ka ban penlong ye ke jing tokit khnang ma kum kini ki ja jing jia kinam jashu nang ne shakman Kekong Amperin kala pen rap ru de ka ba ong bakan sapet ne ka kai phot ban la lap ye ke jing shisha ki bre ki badan kti kin sha pen shitom kat kum ki kin don ai ka hinyo trap National Youth Front East Khasi Hills Kala bu jingkali bahatu ke sarkar kala ai hukum ni em nya katanat pulit ke penyat kali ban batlang ye ki kali remdor ki bata yit yong namar kum bal kalong menta la yoi bala batang ye ki kali ki badunador haba kren kilat pathai khubor u presiden ke HNYF uba bless tekhar ulong baka seng ka kwa ban tip baka sarkar haba ka phale ye ka tei ka kam hatu kala penmi ne em ya ka jingtho ban ai ne em ye ka ta ka hukum ye ka tanat pulit bahaba bat ye ki kali hasurok kim dai ban bat lemu namar hateng ki judon ki por baki pulit kim junot ban bat ye ki kali remdor henry la shu bat bai tang ye ki kali red ne ki kali badunador Ubak bless ula ong bana kaliang ka seng kan sapet ngor ha halor kan di bana ka seng ka yui baka don ka jingle sidiang ha ka babat ye ki kali ka seng kan sami hi sha surok ban yarap batlang bat ki pulit ye ki kali khnang bakan long ka bayaran kat bat ka balong salon sar ya baro Deputy Inspector General of Police ke Jela Meghalaya Davis Nestel Rangsa Marak IPS ulaong bakat kum gijing tip balayo ulum kala don gijing sam ni kishiti dawa pisa hinrai hadu menta empat don uwairu ubawan syahmat ban ujor deke ejahar hapo katanat pulit wala ula don uweu breu balawan banyak ho syakatanat pulit bakita ki breu ki badawa pisa kila pendon kam deke kerteng jong u ban kaliang DIG ulaong bakani kala bandai tangki khubor hamsaya habaya kren berkilat pathai khubor umarak ulaong banamar bamdon uwairu ubawan syahmat ban pensisa yakani ampala ban pen scam ne pentikna lakadon shisha ne em kabakum kata ka jing yo ne pha shiti dawa pisa shaki pai ba ulo ongru bakala bandai beki break batrai kam shimet ne ki businessman ki basha dawa pisa henry kiniru amdon uwairu bawan mi shapo katanat pulit ban penshisha laki yo ne em ne kita ki shiti dawa pisa ulong haga bedai bat kani ne kaliang katanat pulit ke Jela kadang penlong ni ke jing tokit bat ong bah ka perthai jong ka juk start ka bamenta ki babon ki la ya pendon kam ni ki phone ki bala ban penle pensna ye ki dor ki dar kumta ki la ban dei tang ki khubor thong bat kum bala sakhi padang ki khindiat tayo bala dem kala mi ka khubor ba ka kinhon king atiarna rilum garo ya ka bala tip kum ga GNLA ka sedang ban ki imbiang henry ki dei tang ki nong trai belas ngi ki bala phla hadin ba ki la shakem kawai ka kinhon ya ka bala tip kum ga Legal Rights Observatory haga janme jong kala sngiu blai kala pun sa priang ya ka jingtip lengba ka rensan Twitter da ka ba kenno bagi khot ka Khasi Students Union kila don kti haga jingjia hamahadev khola habapun wan syaka Khasi ka jingtho jong ka LRO kamut ki khot ka Khasi Students Union kila thombor ya ka Mahadev khola mandir ka ba ka 101 area lower Laosok tun Shillong Meghalaya ngila ban yoi yaki ba kila thombor ki rangba niam ki kinthai ki longkmi bat ki bahaye nga sem jong ki rangba niam kirmen ba usangma Konrad katanat Meghalaya police kin le ya ka badan kam haba kren gilat pathai khubor superintendent of police ke East Khasi Hills uba Sylvester Nongtnger ula kren shai bagate ke jingjia hagala sngi ublei Mahadev khola kam dei satya na ka no kan nyam ni ke kinhon henry dei tang ki reshimen ula ongru bagi pulit kila kem ni bidon kti bala pha yaki sheying bishar
Ula ongru bakat kum ke jing toket kanam nyalam saya kata ke jing ya kena niam ne ke jing don keti jong ginu ki sang bahalang uba nong tengeru la pen syairu bagat ke jing kena jong ke kinhon LRO kalong ka balam ler bat ka bayalam bakla habakli lagi pulit kin panjing shiny em na ke LRO halor ka ke jing kena uba nong tengeru la ong baki pulit kirang perkat halor ka ni bat kin sa pentip iki ai gi senjam ki bakin shin la ban kedo bah ka por khat ar baji min sngi jong kala sngi ublei kala don ke jing sha thombor jong ka wei ke dukan ha Mahadev khola ha ka ba uwe ubreu uba wan sha Mahadev khola ubala pan ni ke jing di amul cool na ka wei ni ke dukan ka badon ha ni ke jaka pat ong ba unsa se pisa kam hadin Henry hadin ba ka trai dukan kala kentat uni ubreu la kawangnya ka do snap core laong bah kapor ba ukun jong gani ka long kami ubadang arpu waisnem karata ulawan bantuklar ya gani ka kam hangta hi kalami ka jingya jrongti bat ka jingya sho ya dan hagani ka jingya ka jala don arngut ki bala mensa ki bakin thop ya ka kami bat uni ukun ha ka bala penlong ru ya ka jing ajuk sumar yaki da ka ba shu examen bat penta dawai badadin pat la pelat no yaki Henry haga sni balang pat ke Khasi Students Union kala ban ujor da ke ejahar persya ya ke Legal Rights Observatory hadin bakala pensa priang ye ke khobor lamler ke bala kenno bagi degit khot ke KSU ki bala don kiti ke jingjah Mahadev khola haga la asmi ublei ya gani ka kam lale do samla James H Mapnyang ubalong Legal Affairs Secretary jo ke KSU ha ka ba ye ke jing ujor lalet ban ai ho SPCT Shillong uba Vivek in usamla mapnyang ulaong baka LRO leng ba ka rensan Twitter kala keno bagi dikhot ke KSU ki dei ki baladon kiti ha ke jingjia ha Mahadev khola hinrai ulaong baka te jingjia kamnya dan benta AA ru bat ke KSU ulaong ru baka LRO ha ka rensan Twitter kala ong kumne hato ka barang Presbyterian kan sange eno ya ka jingwan ra ya ka jing isi lani ha ka tin nong wei will the Presbyterian Church stop hate mongering usamla mau penyang uloong baki bakum kita ke jingken no harensan social media kilong ke bayalam bakla yu pai ba uloong ru baka jing tmu jong ke LRO baki bre ke bala tho ya ke jing tho kalong ban wanra ya ke jing bam nya shong sok shong san ha pedeng ki kin hon nyam bat ru ban thao ya ki kam nya kulmar ha pedeng ki kin hon ba pher namar kata ka seng kala kintu ya ki bor pulit bikin shim nya ke senjam persya ya ke LRO bat ki bre jongka halor ka jing persang ban wanra ya ka jing penshit niam bat ka jing sngo ya pher jat ben reu bat ru ban pha weng no bat pha pendam sisendon ya ka Twitter account jong ka LRO bat kum ju ru ban le AA kat kum ka ai namar ka jing pen tho bria ya ka seng KSU ha ka bai dei bat ka jing jia ha Mahadev khola nakaliang presiden rangba ka KSU samla lambok starwal marngar ulayat hu baka seng kala ujor ke ejahar ho SPCT haga bai dei baka jing keno jong ke LRO bat ka seng ka don benta haga jing thombor haga jing jia Mahadev khola uba marngar ula ongru baka seng kadang up ye ki bor pulit ban le ai persya ye kini ki ba persang manyalam bakla yu pat ba lada ki bor jong ka an kimla ban le ai ka seng kan sa song perkhat de wai pat kalenti khnam bagi pat ba kinam sya yalam bakla nakaliang menteri ke sorkar jela wa pol lingdo ru ula penrem jor ye ke jing batai lapla jong ke LRO kabala keno klem nong rem halor ke jing jia Mahadev khola hagala sngiu blai uba pol ula ong bar kaliang ki pulit kinang penlong ye ke jing tokit bar ru ke jing wat benya hagaban lap ye ki bere ke badan keti ban kenshot bat penshit bar ru ban wanra ye ke ta jing sngo ye pher niam ban jat ben reu bat ki bakum gini ki jat jing keno kila ban yalam bakala yu upat ba Shushu ba por lo ong ba jing shisha ye ke ni jing jia la la ban te la kam tang ni ki pulit kala penlong ye ke jing tokit ka ba khlan Henry kani la penshit penban da ke LRO uba pol lo ong ru ba ke jing le kalong kum ke jing persang ban penki wen bat penkul mar jing mudi ki pat ba ha ka ban pentho bria ye ke jelahi baro ka wei kajing kan tho ka ba khlem nong rin bat ka ba khlem ka jing kit khli kalong ka jing pendon kam ba kla yi rensan pathai khubor ni ke social media bat kani kalong ru kum shibenta ban penshit yi pat ba ni ki wei pat ki jella ye ki nyam ki rukom bat ru ye ka jat ben reu ki balong ki trai mulu agame jong ka arpo hundreu tere unai tung arajar arpulai ka petrol pump ka badan ha ormasi ujo Smith kabadai jong ka pingrop service station kala syalu te ki breu ka masangut ki bam itho durkman harengkat bat ki tiar siat bat phongru dikit sopti sipai bat kila yo ban rong ye ka pisa hadu ka malai lak tam kade ke jing syalu te kade ka bala jia ka por ka khandai 100% minute
Hagapor bagi nong trei jong kata petrol pom kimut ban khang no henrai kindet kin san la wan gi bre gi bala riam da ki sapti sipai ban luti ye ka pisa Habis keren bat iway ni ki kong ibaday nong trei jong gani ka pom kalaya thu ban ning kong gidang mut bagi di pulit ki ba wan ban pa khang no ye ka petrol pom ni ki ba wan ban ri islam henrai kin san gini ki nong luti ki bade ki khasi ki la rong hapo pat dawa pisano manager ban sei ka pisa ban hadin makila yo ye ka pisa ki la ya baik shagalenti ban like shasmin Kini ki nong lute, kila maham ru, ya ki nong trei, bakin bet banyak tho, ne phone ya ki pulit. Di parolong dah ki kubor ngila poi shika bakut, karena do banginya syam yang la syam tayo, ni ai kublai ka por jong pi, kublai shibo.